Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Saudi Arabia ka digari ka perking maha nakabenta ki kam sngob ha bat ka dedu kari ka bamjusha bandi Kyiad. Hendai nama ka jings dang tu ki nang jungok kai sya kategori kala kampin jin surno ki an ki kanun jongka. Menchua ha Saudi Arabia kim jusha ki kin thai banyak kali. Om yusha bikin led si jingel kai sngob ha ka jakapat ba habadan lang bagi shinrang. Hendai mentala sya ki kin thai bani shim bentalang ha kita masa ha kaput katem bala sya bikin yakle lang bagi shinrang ru. Namar bagade-gari ke bamjusha bandi Kyiad. Kladan ki ofisa na kiri per ki badan ha ki embassy na ki office trekam jongki ha Saudi Arabia. Ki bala pinsngo bakimla ban im klam Kyiad. Namar bakilam lien kumta menchem snem. Kani kari kala pinjin surno ki kendon an jongka. Da ka ba ailat bandi Kyiad tangi ki ofisa ki bana bari. Bat mentapan namar ka jingtu ki tourist. Ke Saudi Arabia kala pinjin sur syu ki kendon an da ba ailat bandi Kyiad ki tourist ru bat ki wepat ki bari besyang masa Saudi Arabia tamba kim depat bandi ki muslim la sya bandi Kyiad tangi ki bandi ki muslim ki bahab hakata ka thop ka bagi ong ke premium residency status kumta kala pinmi ya ka an bagi balak bantet Kyiad kindai tang gitu ki baga tulop jong ki shibnai kam de bandunai ye ka san pho jar riyal lani ha bakhen ha ka pisa India Katulop jang gitu ki balak bandi Kyiad kam de banduna ya ka khat weilak tingka shibnai mat ki hapru ban petni ya ki income certificate jang ki ban pinchisha ya kata kadaw ka Saudi Arabia ka shim ya ka sinjam de namar ba ka yoi ba jingwan ki brio ki banabar ban seng kam sengjam ka kinti ko yo ka kot jang kari bala ra khange ka e ka ba jumlien kan shim jing e ki ban sa aslam ha kari kumta kala pinjin surno ya ki an bi dei bat ka Kyiad